Ha kane ka Ïukharist bakhuid to ngin duwai na ka bynta Phulbani Myrthong bad Larissa Kharlyngdoh bad baroh ki ïing ka sem. Duwai ruh na ka bynta Kyusila Warjri ban lait na baroh ki jingjynjar. Duwai na ka bynta Marilyn ba pang cancer ban ïoh jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta i Ellerin Chain ba la khlad khatwei snem mynta. Na ka bynta ka jingjahthait bymjukut mynsiem jong i. Duwai na ka bynta Chris Warjri, Victor Warjri, Henrietta Warjri, Jenita Warjri, Mary Warjri, Aurelius Larimer Warjri ba kin lait na ka jingpang Covid. Duwai na ka bynta i Lamprang Nongbrih bad i Mary Walang bad saw ngut ki khun ban ïoh jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta ka jingthmu jong i Clotilda Rani ba in lait na baroh ki jingeh. Ba U Trai un kyrkhu kyrdoh. Nambar 343. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai na ka bynta kane ka sngi, ba U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei. Ngin nang buh ïa ka jingthmu jong ngi baroh lyngba ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti, ba ngin dup nang ïoh jingai ka jingkyrkhu. Duwai kyrpang na ka bynta Holy Redeemer Universe Centre Mawklang, na ka bynta baroh ki ministry kaba ngi leh na kane ka centre, na ka bynta ki father, na ka bynta ki sister, na ka bynta ki co-worker, na ka bynta baroh ki nongïasaid, Na ka bynta baroh ki nongleh bha, nongïarap, ba U Trai un nang kyrkhu kyrdoh ïa baroh lyngba kane ka Ïukharist bakhuid. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, ka sur jong ka gospel mynta ka sngi ka long ban kylla kaba mut, kylla kaba mut na ki pop kiba ngi leh. Kylla kaba mut na baroh ki jinglong kaba sniew, kaba pynlong ïa ngi ban ïeng pyrshah ïa ka saiñdur ka jong U Blei. To ngin nang kyrpad ïa U Jisu ba un dup ïarap ïa ngi ban kylla kaba mut, un hikai ïa ngi ban kylla kaba mut, ban un pynrit ïa ngi, khnang ba ngin dup lah ban sngewthuh ïa ki bynta ha kaba ngi donkam ban kylla kaba mut, ban ïehnoh ïa ka pop, ban pynthymmai ka jingim jong ngi. Ko Trai Jisu, map ïa ngi, sait khuid ïa ngi, ïarap ïa ngi ban phai noh sha me na baroh ki jinglong kaba sniew. Pynthymmai ïa ngi. Nga pynlang ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh khlem, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw. Bakhraw kata, nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad U Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad U Blei, isynei ïa ngi. Khrist u map, O Khrist u map, O Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad U Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad U Blei, isynei ïa ngi. Khrist u map, O Khrist u map, O Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi buh ïa baroh ki jingthmu lyngba ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti ha kane ka sngi katba ngi dang kynmaw burom ïa ka. Ai ba kan long ka nongïasaid na ka bynta jong ngi. Ai U Trai un nang ïasaid na ka bynta, U Trai un nang kyrkhu ïa ka Retreat Center baroh kawei, ïa baroh ki ministry jong ka. Ko Blei ba isynei, to ai ba ki jingduwai jong ka Maria Theisotti kin ïada ïa ngi na ki jingma jingmynsaw met bad mynsiem, bad kin pyllait ïa ngi na ka pop, khnang ba ngin lah ban ïohmad ïa ka jingkmen bneng bad ka jingsuk jong me. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Jingpule na ka shithi jong u Paulus, jingpule na ka shithi jong u Paulus bakhuid sha ki Roman, ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 1, ka dkhot 1. Mynta, ym don jingpynrem ïa kito kiba don ha u Khrist Jisu, naba ka aiñ jong u Mynsiem, u Mynsiem ka jingim ha u Khrist Jisu, ka la pyllait ïa nga na ka aiñ jong ka pop bad ka jingïap. Namar U Blei u leh ïa kata ka aiñ kam shym lah ban leh na ka bynta ka jingtlot ka doh, da kaba phah ïa la U Khun ha ka dur jong ka doh kaba pop, bad kum u jingïasaid pop, u la pynrem ïa ka pop ha ka doh, ba yn ïoh pyndep ïa ki jingdawa bahok jong ka aiñ ha ngi, kiba ïaid katkum u Mynsiem, ym katkum ka doh, ka doh bad u Mynsiem. Kito kiba im katkum ka doh ki im jingmut ha kiei kiei ki jong ka doh, hynrei kito kiba im katkum u Mynsiem ki pynleh jingmut ha kiei kiei ki jong u Mynsiem. Ban shah synshar ha ka doh ka long ka jingïap, hynrei ban shah synshar ha u Mynsiem ka long ka jingim bad ka jingsuk. Ka doh ha la ka jingbrai, ka jingkylla nongshun ïa U Blei, kam kohnguh ïa ka aiñ U Blei, bad kam lah hi ruh. Kito kiba long ha ka doh kim lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Ma phi, phim long ha ka doh, hynrei ha u Mynsiem, lada u Mynsiem U Blei u shong shisha ha phi. Jar u bym don ïa u Mynsiem U Khrist, um dei u jong u. Lada U Khrist u don ha phi, wat la ki met jong phi ki la ïap na ka daw jong ka pop, ki mynsiem jong phi ki im na ka daw jong ka hok. Lada u Mynsiem jong uta uba la pynmihpat ïa U Jisu Khrist na ka jingïap u shong u sah ha phi, uta uba la pynmihpat ïa U Jisu na ka jingïap un pynim ïa ki met ban ïap jong phi ruh na ka daw jong u Mynsiem jong u uba shong sah ha phi. Ka ktien jong U Blei. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Shisien ki jingduwai san, Pynrung Bar 700. Kane ka jaitbynriew bakhuid, kaba wad ka khmat U Blei, ka jong U Trai long ka khyndew bad ka jingdap jong ka. Ka long U Trai long ka pyrthei bad kiba shong ha ka. Naba u seng ïa ka khyndew halor ki sla duriaw. Pynskhem nongrim ïa ka ryngkew halor ka sla jingshlei. Kane ka jaitbynriew bakhuid, kaba wad ka khmat U Blei. Ei ban ïoh u shnong U Trai ïeng ha templ jong u. Tang u bakhuid ki khmat dohnud, ym ju smai shukor. Uta un thiang ka jingkyrkhu ki hok U Trai Nongdap. Bynriew ba wad ba thrang U Blei jong u Jakob. Kane ka jaitbynriew bakhuid, kaba wad ka khmat U Blei. Haleluia. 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 jingshai jong ka pyrthei, jar uba bud ïa nga, un ïoh ïa ka jingshai jong ka jingim. Alleluia. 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 U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ha me ko Trai. Ha kata ka por, don ki briew kiba la ïathuh ha u Jisu kumno u Pilatus u la pynïap ïa ki nong Galilea katba ki dang tyrwa jingkñia. U Jisu u la jubab ïa ki, namar ba ïa kine ki nong Galilea la pynïap ha kane ka rukom, hato ngi tharai ba kine ki long ki nongpop kiba kham khraw tam ha Galilea? Em. Nga ong ha phi, ba lada phim kylla kaba mut, phi baroh phin ïap kumjuh. Kumno pat shaphang kito ki 18 ngut ha Siloam, kiba la ïap haba la kylleng ka kut halor jong ki? Hato phi tharai ba ki la long kiba kham sniew ban ïa baroh kiwei pat ha Jerusalem? Em, nga ong ha phi, ba lada phim kylla kaba mut, phi baroh phin ïap kumjuh. U Jisu u la kren ha ki kane ka parshi. Uwei u briew u la don u dieng dymbur ha ka brisoh waiñ jong u. U la wan bad wad soh ïew ha u, hynrei um shem ei ei. Kumta u la ong ha u nongsumar pher jong u, ha phi lai snem kynti nga la wan wad soh ha une u dieng dymbur, bad ngam shem satia. To khet noh ïa u, balei u dei ban pynleh noh ei ïa ka khyndew? Hynrei u nongsumar pher u la phai ktien, i, un mad sa, ko kynrad. Sa kane shi snem ngan buh sawdong jong u, bad ngan ai sboh. Lada u seisoh mynta ka snem, ñiewma, lym kumta, phin sa khet noh ïa u. Ka Gospel jong u Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha u Trai Jisu Khrist. Mynta ha ka Gospel u Jisu u khot u wer ïa ngi sha ka jingkylla kaba mut. Ki briew bym treh ban kylla kaba mut kin ïap duh ïap dam. Kin pynrem ïa lade. Kin sa duh noh ïa ka kyrdan, ïa ka bneng kaba u Trai u kular. Ka jingkylla kaba mut ka long kaba kongsan. Ym dei da ka ktien hynrei da ki kam. Ka jingkylla kaba mut ka khot ka wer ïa ngi ban pynbeit shuwa ïa baroh jait ki jinglong jong ngi. Katto katne ngut ki briew ki la wan ban kren ha u Jisu shaphang kane ka kam, shaphang ka jingleh jong u Pilatus. U la pynïap ïa ki nong Galilea katba ki dang kñia jingkñia. Hangne don ar bynta. Don ki nongthoh, ki nongbatai ïa ka jingthoh bakhuid bad kiba thoh ïa ka history jong ka jingim jong ki Israel. Kum u Josephus, u long uwei u nongthoh history jong ka jingim jong ki Israel. U ong, ka Galilea, nong Galilea, Ym dei satia na Galilea, hynrei ki dei ki nong Samaria. Ki nong Samaria ki shai kñia ha ka temple la jong ha Gerasim. Bad kine ki briew ki la don barabor ïa ka jinglong pyrshah ïa u Sar, ïa u syiem jong ki Caesar. Ki nong Galilea ruh ki la don ka jinglong ban ïeng pyrshah ïa u nongsynshar jong ki, u syiem jong ki, u Caesar. Te ki la don ruh ïa ki kynhun ba ïaleh pyrshah ïa barabor ki nongsynshar Rom. Bad u Pilatus u la ïashun ïa ki, ïa ki nong Samaria kiba don ka bynta ban ïaleh pyrshah ïa ka ri Rom, ïa u syiem jong ka Rom, u Caesar. Bad mynta haba ka jingthoh bakhuid ka ong, u Pilatus u la pynïap ïa ki nong Samaria, kaba mut ki briew kiba shong sah ha Samaria, kiba la ïeng pyrshah ïa u Caesar, u Pilatus u la pynïap. Ha ka por aïu? Katba ki la kiew sha u lum, namar ki nong Samaria bad ki Jiw ki shait mane ïa U Trai ar tylli ki lum, u lum Sion bad u lum Gerasim. Te mynta katba u Pilatus u la khot ïa ki na ka bynta ka jingmane U Blei, katba ki dang pynkhreh na ka bynta ka jingmane U Blei, u la phah ïa ki shipai jong u bad u la pynïap bun ngut ki nong Samaria kiba don ka kajuh ka jinglong kum nong Galilea, kiba ïeng pyrshah ïa u syiem jong ka Rom, u Caesar. Bad kaei kaba ngi ïohsngew hangne, ka snam la synreit sha ka duwan. Snam jong ki la synreit sha ka duwan. Ka duwan ka long ka jingkhuid, ka dak ka shin jong ka jingkhuid. Ka duwan ka long ka dak ka shin jong ka jingdon U Blei. Ka snam ka ïeng na ka bynta ka pop, jingsait pop. U Jisu u la shah ïap ban sait ïa ki pop jong ngi. U khun langbrot ha ka por jong ki Jiw, shuwa ka jingïap jong u Jisu, ka long ka dak ka shin jong ka jingsait pop ïa ki Jiw. Ka snam jong ki khun langbrot. Mynta u Pilatus u la synreit ïa ka snam jong ki nong Galilea kiba don ka jinglong ban bud ïa kajuh ka jinglong jong ki nong Galilea ba ïeng pyrshah ïa u syiem, kaba mut u la pyntyngit ïa ka duwan da ka pop, kaba mut ka duwan ka long ka jingmane ïa U Blei da ka jingkhuid, hynrei ka jingmane jong ki nong Galilea ka la khleh bad ka pop. Ïa kano kano ka jingkñia ba khleh bad ka pop kam dei ka jingkñia bakhuid. Teng teng ngi wan na ka bynta ka jingkñia da kaba don ka jingmut kaba sniew. Kumba u Judas u la shim mynta ïa ka jingkhawai Paska bad U Trai, ïa ka Eukharist ba nyngkong kaba u Jisu u la pynlong, da ka jingmut ban leh pop pyrshah ïa U Kynrad. Haba ngi shim mynta ha ka Mass bakhuid, ha ka jingkñia bakhuid, da ka jingmut kaba sniew, da ka jingthmu ban leh sniew ïa kiwei, ka long ka jingkñia bym seisoh. Bun ki jingkñia jong ngi ka long ki jingkñia bym seisoh. Bun sien haba ngi shim mynta ha ka jingduwai, ngi don hapoh ka mynsiem jong ngi ïa ka jingïashun pyrshah ïa ki para jong ngi, hynmen jong ngi. Lehse ka tnga ka don ka jingïashun pyrshah ïa u tnga. Lehse u tnga u don ka jingïashun bad ka jingdom bad ka jingbitar pyrshah ïa ka tnga. Ïa ki khun ki don ka jingsngewsih bad ka jingdom pyrshah ïa ki kmie ki kpa. Haba ngi shim mynta ïa ka Mass bakhuid da kano kano ka jingthmu kaba sniew, kam shym la seisoh shisha ïa kata ka jingkñia. Te haba u Jisu u kdew ïa kane, u la mut, kino kino ki jingkñia ba la kñia khlem da don ka jingmut kaba khuid bad ka dohnud kaba khuid, kam long satia ba seisoh. Haba long kumta, Ngi hap ban nang sngewthuh ko hynmen ko para. Haduh katno ngi donkam ban pynkhreh ïa lade na ka bynta man la ka Ïukharist bakhuid. Te u Jisu u ong to kylla kaba mut. To kylla kaba mut na baroh kum kane ka jinglong. Kumba u Pilatus u la khleh ïa ka snam, ïa ka dak ka shin jong ka pop bad ka jingkñia bakhuid. Ngi ruh bunsien ngi khleh ïa ka pop jong ngi da ka jingmane bakhuid. Ka jingmut basniew, ka jingthmu basniew. Ngi ïasyllok pyrshah ïa kawei. Nangta ïa ka bynta kaba ar u Jisu u kdew ïa ki. Hato ha Siloam ka la jia aïu? 18 ngut ki briew ki la kyllon ïap haba ka kut ka la hap halor jong ki ha Jerusalem. Kaei ka jingmut? Ka kut ka long kaei kaei ka dak ka shin jong ka jingkhlaiñ. Ki Jiw ki kren ïa lade ba ki long kiba khlaiñ bor namar ka jingtip jong ki shaphang ka Torah ïa ka jingthoh bakhuid. Ki long kiba bat triang ïa ka aiñ. Hynrei kim treh ban pdiang pynban ïa u Jisu u nongpynim. Kim treh ban pdiang ïa u Jisu u nongsiewspah ha ka jingim jong ki. Bad u Jisu u ong ka don ka jingma lada ngim pdiang pura ïa u Jisu ha ka jingim. Hangne ka don ka number 18. 18 ha ka ktien Greek ka long ar tylli ki dak. Iwei bad phra. Ka ïeng na ka bynta ar tylli ki dak. Ki ar tylli ki dak ba nyngkong iwei ka long i, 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 ha ka phareng I, i. Bad phra ka long ka dak yet, yet. I bad yet. Ngi lah ban ïohi ha ka Ïukharist bakhuid haba la rah u kpu ha don IHS. Haba u Jisu u la kdew kata ka number 18, u la pynkynmaw ïa ki briew, phi te phim pdiang, phim treh ban pdiang ïa nga. Kane ka long ka dak ba nyngkong ba ar jong ka jingsdang jong ka kyrteng jong u Jisu. Jeshua. Ko hynmen ko para, haba ngim treh ban pdiang ïa u Jisu, kaei kaban sa jia? Haba ngim treh ban pdiang ïa u Jisu ha ka jingkhuid mynsiem, kaei ka jingma? Ngi ruh ngi lah ban kyllon ïa kumba la jia ïa 18 ngut ki Jiw ha Siloam, ha Jerusalem. Ki la kheiñ ïa lade kiba biang lut. Bunsien ngi ruh ngi kheiñ ïa lade ba biang lut. Haba ngi leh ki kam barit baria na ka bynta U Blei ngi pyrkhat, ngi sngew biang na dong sha dong, namar ngi long ki briew ba pynbeit pynrynti ïa ka jingim jong ngi. Hynrei u Jisu u ong bym biang. Jingmaham jong u Jisu. Te na kata ka daw, haba u Paulus bakhuid u kren mynta ha ka shithi jong u, ngi donkam ban im ha ka jingim mynsiem, ym ha ka jingim ha ka doh. Ka jingim ha ka doh ka ïalam ïa ngi sha ka jingïap. Ka jingim ha ka doh kam lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Namar balei? Ba ka jingim doh ka wan ka ïalam pynban ïa ngi sha ka jingmut sniew, sha ka jingtharai sniew, sha ka jingbrai ka doh, sha ka jingawria, bad kine baroh ka long ka dak ka shin jong u bymman, u ksuid. Bad namar ba ngim don bor satia ban laitluid na ka jinglong jong ka doh, u Jisu u la shim ïa ka dur doh, dur jong ka doh, u la wan long doh long snam, u la shong sah bad ngi, bad u la pynkhlaiñ ïa ngi pyrshah ïa kane ka doh. Haba u la ïap ha ka doh, u la pynrem ïa ka kam jong ka doh, u la pynrem ïa ka jinglong jong ka doh, nangta u la kyntiew burom ïa ngi baroh da u Mynsiem. Te na kata ka daw u Paulus bakhuid u la ong, ngi hap ban nang ban im ha ka mynsiem, ha u Mynsiem. Namar une u Mynsiem u don ka bor ban pynmihpat ïa ngi. Wat lada ba ngi ïap, lada ngi kloi ban im ha ka mynsiem, ha u Mynsiem, ngin sa mihpat. Hynrei lada ngi jied ban im ha ka doh bad ki kam jong ka doh, bad kane ka kam jong ka doh kam lah ban pynsngewbha ïa U Blei, ka ktien U Blei ong. Ka jingim ha ka doh kam lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Ka jingim ha u mynsiem ka lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Namar balei? U mynsiem un pynkyndang shuh shuh ïa ngi. Namar une u long ujuh u mynsiem uba la pynkyndang ïa U Jisu ha ka doh. Une u long ujuh u mynsiem uba la pynmihpat ïa U Jisu na ka jingïap. Kaba mut, lada ngi kloi ban im baroh Jisu, lada ngi kloi ban im ha u mynsiem, ngi lah ban pynrem ïa ka doh. Hooid, ngi don ka doh, don ka jinglong jong ka doh, hynrei kane ka jinglong jong ka doh kan sa duh bor ha khmat u mynsiem. Kane ka long ka jingkhot jong u Paulus bakhuid ïa ngi, bad ka don ka jingïadei bad ka gospel, bad ka jingpule ba nyngkong mynta ka sngi. Bad U Jisu u ong, u dang ai lad ban kylla kaba. U dang ai shisnem arsnem ïa ngi ba ngin dup seisoh shibun. Mano ba lah ban seisoh? Haba ngi pdiang pura ïa U Jisu, haba ngi pdiang pura ïa u Mynsiem Bakhuid, bad ngi sdang ban kohnguh ïa u Mynsiem Bakhuid ïa ka sboh kaba ai ha ngi. U Mynsiem Bakhuid ka treikam kum ka sboh na ka bynta jong ngi ba ngin dup long kiba seisoh ha ka jingim jong ngi. Lada ngim kohnguh ïa kane ka jingpynkhreh baroh kumba leh u nongsumar kper na ka bynta jong ngi, kaei kaba kan sa jia? Ngin sa jot tiaw. Kumba jia ïa ki nong Galilian, ki nong Samaria, kumba la jia na ka bynta ki nong Siloam, nong Jerusalem, ka lah ban jia ha ngi ruh. Kaei ka lynti mynta? Kylla kaba mut. Wat nym shu ong ngan leh kumno. Bun ki briew ki ong kumno, ngan leh kumno, nga im kumne beit, nga im ha ka pop. Kylla kaba mut. Ïehnoh ïa ki kam jong ka doh. Phi kiba shong klim, kylla kaba mut. Haba phi shong klim, arngut ki ngop ha ka pop. Dei ne ym dei? Haba ngi ong phi shong klim, kaba mut arngut ki briew, ym dei phi marwei. Phi dang ïalam da uwei pat ne kawei pat ruh sha kajuh ka pop. Kumjuh ruh ïa ki khun ki bit ïa kane ka pop sha ki ruh lyngba ki kmie ki kpa. Na kata ka daw ko hynmen ko para, wat nym ong ngan leh kumno. Ym don lad shuh. Ym don lad. Lada phi sngewtynnat kdar ïa ka jingim bakhuid, lada phi sngewtynnat kdar ïa ka jingkordor jong ka bneng, phin dei ban ong ym don lad shuh. Phi im na ka bynta ka bneng ne na ka bynta kane ka pyrthei shipor? Hooid, don ka jingsngewsih. Haba ngi kiar na kano kano ka pop, ka don ka jingsngewsih. Kan pynsngewsih ïa ngi, kan pynmong ïa ngi. Kaba ba ngin ïaid lyngba ka jingmong khyndiat mynta ha ka doh, ban ïa ba ngi mong shilynter ha ka mynsiem ynda ngi ïap. Phi hap ban jied, ngi hap ban jied. Hato ngi hap ban poi sha ka dujok ne sha bneng? Na kata ka daw U Jisu u pynmih barabor ïa ka sur, to kylla kaba mut. Bun ki briew kim sngewthuh. Namar balei nga ong, nga ïakynduh bun ki briew ha kane ka juk kaba mynta, ha kane ka por kaba mynta. Bun ki briew ki pynjot ïa ka longïing longsem. Ki shong klim, ki pyntngit ïa kiwei. Khamtam eh na ka liang jong ki rangbah, na ka liang jong ki samla, na ka liang jong ki longkmie. Kim kheiñ kordor ei ei. Lada ngim nang ban kheiñ kordor U Blei, ïano pat ngin kheiñ kordor? Balei ngi khot ïa lade Khristan, nangta ngi ngop shi ngop kum kine ki pop, bad ngi ong ngi tlot palat? Ka ktien U Blei ka kren shai kdar ïa kaba kheiñ tlot kumne, kim don lad shuh ban poi sha bneng. Nga kren ïa ka jingshisha ha phi katkum ka jingpynshai jong ka gospel bad ka jingpynshai jong ka ktien kaba ngi puson mynta ka sngi. Pynduh noh ïa ka jinglong jong ka doh. Phi dei ban long ba shlur ban rai, ban hiar na ka pop. Ym dei ban ong ngan leh kumno, ngan leh kumno. Phim lah ban leh ei ei, lait noh ka bor jong U Blei. Ai U Jisu nang kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Jisu ba ïeit, kyrkhu ïa ngi, ïarap ïa ngi, pynshlei ïa ngi ba ngin dup kylla kaba mut, ba ngin dup ïehnoh ïa ka jinglong jong ka pop kaba ngi im mynta, ba ngin pynkup burom ïa lade da ka jingïeit jong me, da ka jingkhuid jong me, ba ngin long ki khun jong ka hok, ki khun jong ka jingkhuid, ba ngin long kiba seisoh shibun. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki ba im bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. 370. 370. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai u pdiang ka jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom bad ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka Balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Pa, ngi kynmaw burom ïa ka kmie jong u Khun jong me U Jisu Khrist. Ai ba ka jingïoh bynta jong ngi ha kane ka jingkñia kan long kum ka jingtyrwa bymjukut ha me, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ban ïaroh ïa ki kam bha jong me ha ka jingkyntiew nam ïa baroh ki riewkhuid. Bad khamtam katba ngi dang kynmaw ïa ka Maria ka Theisotti ba la kyrkhu, ban pynbna ïa ka jingsbun jong me katba ngi dang rwai lang ïa ka jingrwai ïaroh jong ka. Namar da shisha me la leh ki kam khraw na bakhuid sha bakhuid ka pyrthei, bad me la pdiang ïa ka jingisynei bad kyrhai jong me na ka pateng sha ka pateng. Haba me la khmih ïa ka jinglong rit jong ka shakri jong me, me la ai ha ngi lem bad jong ka ïa u nongseng ïa ka jingpynim ïa ngi, u Khun jong me U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lem bad jong u ka kynhun jong ki angel ka mane ïa ka burom jong me bad ka kmen ha khmat jong me. To ai ba ki sur jong ngi ruh ngi duwai kin ïasoh bad ki ban ïarwai lang da ka jingkmen katba ngi pynbna. Bakhuid, bakhuid, bakhuid. Ko hynmen ko para, to ngin duwai ba U Trai un pynkhadang ïa ngi, un pynkyntang ïa ngi da ka bor jong u, un pynshlei ïa ngi da U Mynsiem Bakhuid, ba ngin dup ïehnoh ïa ki kam jong ka doh, bad ngin pdiang pura ïa ka kam jong ka Mynsiem ha ka jingim jong ngi. Da shisha me long ba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin dup ki la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la leh bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhoi pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na u bymman, na ki klam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, bad ngi kyrpad ïa ka jingmihpat jong me haduh ba ngin ïa wan, haduh ba ngin ïa wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingim ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, Father Anselm, Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, ka long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi. Katba ngi dang duwai, ngi duwai na ka bynta ka Holy Redeemer Renewal Centre Mawklam bad baroh ka ministry kaba ngi pynlong nangne na kane ka centre. Duwai na ka bynta ki father ki sister ba ïatreilang bad ngi ha kane ka centre. Duwai na ka bynta ki co-worker baroh, na ka bynta ki nongïasaid, na ka bynta jong phi baroh kiba ïeit bun ïa kane ka centre, kiba ïarap bun ïa kane ka centre, bad kiba kyrshan ïa kane ka centre. Ai U Trai un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi ba phin long kiba sbun mynsiem lyngba ka jingïeit ïa kane ka centre, lyngba kane ka jingïeit ïa kane ka ktien kaba ngi pynphriang, ïa ka sakramen, ïa ka jingduwai. Ai U Trai un nang pynkhoit pynkhiah ïa phi baroh kiba don bynta lang bad kane ka centre. Un nang pynkyntiew burom ïa phi baroh da ka jingsbun ïeit jong phi. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ïeit ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingïeit jong ka balang jong me. Bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïa markylliang. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit na ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong hok ban wan rung hapoh ka ïing jong nga. Hynrei shu ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me namar ba me la pynkdang ïa ngi da ka ktien jong me. Me la pynkdang ïa ngi da ka met bad ka snam jong me. Me la pynduh noh ïa ka bor da ka jingsniew jong ka doh lyngba ka jingshah shitom ha ka doh. Bad me la kyntiew burom ïa ngi ban long ki khun kiba thymmai ki jong. Me la pynsiap hapoh jong ngi ïa U Mynsiem uba long ka dak ka shin jong ka bor jong me, ka bor ba pynmihpat ïa ngi, ka bor kaba pynsngewbha ïa me ha ka mynsiem. Ko Jisu, ka mynsiem ka wanrah jingsuk, ka jingim na ka bynta jong ngi. Ïarap ïa ngi ko Jisu ban pynduh noh ïa ka jinglong jong ka doh, ïa ka pop baroh, ban dup piam ïa me da ka jingïeit. Pynkoit pynkhiah ïa ngi, pynshlei ïa ngi, kai lut ïa ngi na kine ki pop baroh, na kine ki jingpang jingshitom jong ngi. Kyrkhu kyrdoh ïa kiba pang kiba shitom hapdeng jong ngi. Thai ïa kiba thiah pang ha ki hospital, kiba lyngkha mynsiem, kiba la duh jingkyrmen. Thai ruh ko Jisu ïa baroh ki nongleh bha jong ka retreat center. Kyrkhu ïa baroh ki co-worker, ïa ki nongïasaid, ïa ki nongleh bha, kiba ïarap sbun mynsiem ïa ka center haduh mynta. Pynshlei ïa ki, ïa ka kamai ka kajih jong ki. Pynïoh kam ïa ki ba kin dup lah ban kyrshan shuh shuh ïa baroh ki kam ministry jong kane ka center. Kyrkhu ko Trai Jisu, pyllait lut ïa ki na ka jingsngewsih jong ki mynta. Pyllait lut ïa ki na baroh ki jingeh kaba ha khmat jong ki. Kyrkhu ko Trai, pynkoit ïa ki ko Jisu. Pynshlei shuh shuh ïa ngi iwei pa iwei. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. To ngin ïa duwai. Ko Trai, ngi rsa kumne ba me la ai ha ngi ïa ka Ïukharist bakhuid, da kaba me la bsa bad kyrshan ïa ngi ha ka lynti sha ka jingim bymjukut. Ïarap ïa ngi kiba kynmaw burom ïa ka Maria Theisotti, ba ngin lah ban wan shisien ka sngi ban ïoh bynta ha ka jingkhawai bneng jong ka jingim bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi. U Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ngin duwai na ka bynta jingthmu jong u Kpa Bakhuid, bad na ka bynta jingpynjem ïa ka jingshitom shipor, bad na ka bynta ruh jong baroh ki nongleh bha ïa ka Holy Redeemer Renewal Centre jong ngi hangne ha Mawkhlam. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka koit jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor junom la junom. Amen. Jingrwai, jingrwai na ka nombar 252. Yn ïaroh Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.